Kadang ni beriba Anthony weni ki nong ye kun ki nong ya limpat lesila benong hakani nakani ke jela ke jongi haki rensan ki beper jong ka jela jong ka ri ba ka perthai hiru kumju ban ngidan hang ni hapo jong ni kalarti kompleks ke balong mentah kani ke ke Shillong Cage Fight Championship ka cage kila long ready mentah hadin jongi stang khniat pore bahkan sedang no tiba Anthony suka ban smuthu nakliang jong pi laji don bentah haki fights ke beper hadu kanu kalong ka ba don kam bandon kum kini ki judge fights khamtam hajla jungi tek to gi high shaki sport e khamtam hajla jungi ni buna ki potential kum ki fighter emo te nga karpat ki khamtam mi pa and plus ki nongyelam ki bakin encourage ki sport believe ki sport de world fastest growing sport kurte te menta po india ro kala paunam ha kumenta ka paunam do india ka de kum matrix fight night the Bidang fight night the next kan one Shillong Cage fight and plus kadon sakawe the Meghalaya Cage Fight Championship kumbalong cherry blossom kan ma pia sakhi te katay ngong ay mansim lang ki khana pamta khamtam ngidon kam support especially na phi na pitba nun kong na pitba kin support phi ngi nang yo mansim tagi yo mansim gi nang kiu gi chakmat ngila monra name ka jelaro in the present shabar sa state na shabar so ki than pharengi ro tai roi mentah kum hakani janmir ke bangi ngin khmi lenti na ki rang bar ki thei kura jong kane ka jala jongi hakani jaka te kumba phi I don na team revolution versus na Assam te kumun swang pe ki kini ki game ya kun kumangi on ki combat sport macam ki don tang shinrang te mentah phila ban sakhi hadu ki kenther kim duna shode mo kubangi kila ban compare kum shinrang te kata kari main thing kade ka bajing ay mansim ngi gi dem support te kata long indirectly ka long ka safe na society ro long ba kane long kuma phi gi abuse buna gi sha abuse kan the ne hakil tising kine long ba kane ka sport at least pinang la ban long nta ngam ngai ka self defense at least fidon ka confidence ban ya dai ya jong te kata ay hot no one to sakhi ka fight sa evia bar me explain baba fight pe to ti ka tok tang ko last question kani hang ni esi ka compare ni larti complex kur kom long jo ka setup hang ni but phi pila yo is pila sakhi pila yo rubun simbanta sabar kumnu kani ka pher but sabar but hadu lanu try kan simpor ngi bingi la ban poile se ka level ka balalong punai ka bala ya hap kadan le se but ki event sabar kin le se hadu kalong possible name okay the main thing hane ka dei kumanga ong mankanero ngidon kam ka support kamtam nagi fight nagi public support kamtam ki nani na jala jingi ta film support lagi don kita ka positive feedback ngi nang kiu shu ngi nang progress shu ngi mata ngim don shure hakata ka kardan ne balong ba top shpo ngi nang alis ngi nang don top 5 kumba ong pa india barobar ki thu mata pa na Meghalaya gidon ki bona ki pro fighters say ki bona ki organization ba organize MMA fight te katai ong long nga karpat gi pejba ma ya baro no social joka thain Meghalaya ban pin support iki fighter ban support kan ka game dop ngila ban organize shu kambes shu so ti lada POE ni video haswa bakan sedang kani ka fight hang ni ti nga yaw wer nga khot ngai wer pi 120 ka fight ban sakhi hi ya ki rang bagi thei yale ki ba yakun ki bala pin jana ita kasap ka jongki hakata ka mixed martial arts but kiwi ki rukom yesho le se ki ba kani ka cage ka don kam ba phi pin wan ban sakhi ki ban airu ka ban Syiem da banta jongki bi kenala ban kiu shaprang hakani ka banta kulish bon ba Anthony pe and all the best thank you so much all the best to you next fight ngar pi oh yeah pendap ek benang sa tarik pan sa